Ban pynclear ïa ka video lada kam clear re, shu mutdur lada phi peit ïa kane ka video lada kam clear, ïaid na kane ka setting nangne, kane ba na khlieh nangto. Ban te hangne phi ïohi kane kaba ai thoh ha higher quality. Da phi ai press hangto, te nangta press biang sa hangne advance. Te phi press hangto, te phi lah ban jied. Ke phi lah ban jied. Da phi kane ka kam clear re, kane ka kan kam clear, kane kaba clear, kane kan kaba clear duh. Te phi lah ban jied kawei na kine. Te jied lada long da phi ai palat ïa da kane ruh kan lut kloi ka internet jong phi, te bha ba ai da kane kaba kham kat ban clear kaba long line 60, lane phi kwah kham clear khyndiat te, phi kwah kham clear khyndiat te ai da kane kaba 700 pixel. Mo, te hangne kan clear ka video jong phi. Te sa kawei, sa kawei ruh haba phi peit video, phi da phi ïaid biang nangto hi ban pynspeed ïa kane ka video da ka suki. Ban pynspeed pat de phi hap ïaid na kane ka playback speed. Da phi press hangne ba jaka ba thoh hangne normal hangto. Press hangto te phi peit, phi pyni. Lada ka slow suki palat ka video, phi ai kaba best ban peit ïa ka video bun kane ka 1.5x. Mo, shiteng, wei shiteng, mo, wei shiteng shah ka jingspeed. Te da phi kwah kham speed shuh shuh nga te lade nga peit da katu bad kane ka ar shah ka jingspeed na kaba ki ai. Lait noh ba ka don ha ka por ba ka don music te kam sngewtynnat ban peit ban pynspeed. Hynrei bun hi ki ai beit da kane ka normal, teng teng ka slow, teng teng ka speed palat te long ka ïu. Te nga bun sien nga ai beit da kane kaba speed na kano kano ka video nga thait ban pynslem palat ka ban peit video. Te shuh shuh da phi kwah kaba kham, kaba la kan speed palat ruh phi lah ban ïu. Phi lah ban pynduna ka jingspeed nangne da kaba phi jied ïa kane, lane kane ka 0.5. Lada phi ai palat shane ka mut kane ka la suki palat kane. Ha? Kane ka la suki palat kane, kane ka suki palat. Te kaba da ïu, da suki ïa ruh kat da kane phin ai ka biang. Te da phi ai normal pat de, normal ruh ka ïaid kumba kren u briew kumto, kum kaba ngi batai hangto te ka long kumta hi mo. Te haba phi peit ïa kano kano ka video leh noh kumta ban clear ka video kumba nga ong biang ïa phi nangne. Kane ka quality, kynmaw ka dei ka quality. Khnang ba phin suk te khublei shibun.